Kinagadai ka Akashwani Shillong ka khubor ban puli do Elma Arwar. Kimat bakong san jong ka khubor man ka step ka khalway tiri unay tung kilong. Ka SIR ni ka Special Intensive Revision jong kinong tebot ha ka jila ka lapoy siya ka hendrup po nyopulay na ka sispa hado ka shiko tiri unay tung. Batha o Deputy Commissioner ka East Castle District bali batin para balweng no yabaro ki jingtay bian na luwalay mer halu nyomer opo Shillong hapo ka katsan singi lalaki ya ka National Fish Farmers de Arja Arpun Rio ha Eastern West Castle District bayay pa ba kinong di manan shadow siya office jong ka Shillong Municipal Board bandawa bantaw no ya ka vending committee ka batray kampura ka khubor ka babinya ka Special Intensive Revision jong kinong tep vote ha ka jala meglea ka lapoy siya ka rio pun pulai persen balala man penpoy ya ki enumeration form siya ki khat sanlak rio punyo hajar khandai spa khandai puway ngod kinong tep vote tat halo ka shipo tarik kat kum ka jingtip nakatangat election arlak san khandai hajar rio spa khat nyotuli ki form kidegi basulia digital kabalong khatway point not san nakasispa na kinong tep vote kat ba nyolak prapuway hajar rio spa san pu prangut kinong tep vote kidei kibetang hap banyo ya ki form la ban kedaw ba kidang hado lai hajar sanspa san puway ngot ki boot level officer ki bala penlong ya kani ka exercise habaro ka way ka jela ka khubwal ka pentip ru ba ka Southwest Garo Hills kalam khmat da prap khundai pengkhnai pnyo persen bot sa ka North Garo Hills bat ka East Garo Hills ki he sarkar ki let ho ba ki jing persang kidang ya syakmat ban pendep ya ka jing sam bat ban penstet ya ka jing penkala digital shwa ka por balabu Deputy Commissioner ke East Castle ula batha ya balo ki Jakabam ki Dabha bat ki Jaka khayi ki batrikam hapo ka right of way jong ka National Highway nalu laimer halu nyomer opo Shillong bagili pan penpala bat welno ya balo ki jingtei bi an hapo khatsan singi nalu bala penmi ya ka ko hukum ya ka ke jing batha la penmi da ka babut renti ya ko hukum jong ka Supreme Court ha ka su motoret petition civil number 9 jong usnam arjar arpsan halor ka jingsingan ha ki ba kabakhang banchna banpinya ya ki dhaba temai ki Jakabam ne ki jingtei khai hapo ka right of way jong surok ba jong kari nakaliang ki bor pinya ki dabaham balala umla banweng ya ki jingtei hapo ka por balabu ka NHIDCL bat ka PWD kin pendep ya ka jingpen pram Menteri Ketenat Jengokai Pertei Utimuti Disyarah dan Kesengi Ulong baka jing tumu banchna ya ka food court ha umling ka long ban kersan ya ka rukom pelung kerteng ya kinong Jengokai Pertei kiba tumu baka sarkar kat kum ka an yada ya kinong snong limba ka MRSSA da ka baweng no ya ka jing sokya balapan pau da ka sang samla puli ka khasi student union ni ka KSU so uni Menteri Jengokai Pertei jong ka jela ulai thuru ba onbu ya ki registration center ha umling bat ki Jakabam bat ki wei ki jingdan kam kitang pengkre namar ka jing pendung kerteng kala ban simpor la ban kedau ba ka KSU dangshen kala pensange no ya ka jingtei da ka ba kentu ba ki lat ki lenti batrekam ban pet binya ya ka jingwan rung bi an ki dei ban long shwa ban sedang ya ka projek nagaliang utimuti disira ulong bak sarkar kadang penwandur ya ka Jaka ka bahe Hagar Hills na ka benta ki tamasa bat penstet ya ka jing pengkre ya ka kat lingsun baljak hatura ban kintiu ya kakam Jengokai Pertei Menteri Ketenat Rimalat jongka jelna ubasan bosulai haka sini thok ding jongka tayo ulakan thok ya ke VPP halor ke jing persya ya ke jingwan jong Menteri Rangba ka Asam Uhimanta Biswa Sarma syaka ni ke tamasa beding klam da ka baong ba usarma uwan syaka ni ke jingelang kum unong syak khot sungobha jongka sengrat om banyakren ya ke jing ya ken at hapdeng ke sengrat susu ubasan bor ulaong ba kate ke jing persya ka long ka bomya da ka ba benrap beberok kidon ko hok ban pinpau la ke jing mut Henry Kendi ban persya ya ka jingwan jong unong wan Jengokai ha ka juga por uni Menteri ke Sarkar Jela ula pentip ru ba ka tanat rimarat kalabatha ya ka Khasils Autonomous District Council bakan sange no balum khajana ya ki kalikit jingri habernihat da ka pa penpau bakum kini ki jinglum khajana ki long ke babean wat la dangshen ka council ka lapenmi ya ka work order na ka bentau snam Arjar Arpun Rio Arjar Arpnyo kani gede ka Akashwani Shillong ka bolam syapi ya ka khubor
Lalaki ya ke National Fish Farmers Day arjar afun rio ha Eastern West Kasil Sisik hin kesni ha donggit dorbar hall pendem umyong mairang ban penkuk buram ya kinong ri dok ha bat ban kintiu ya ka kamri dok ha ya kan ka program la penlong da ka office jong fisheries officer ringkat ke jing trelang bat ka krishi vigyan kendra bat ha kan ka program lawan banya sim bentalang da deputy commissioner ka kong Anita Kharpor bat ki wei ki kendram kilendan ha baklan ha te ke jing lang ka kong Kharpor kalaong ba ka jing ri dok ha ka don kalat ka bakraw ban kintiu ya ka jing im bat kala aji mut ba kala ru ban penrei ya pung dok ha kum ki aqua park bat kintiu ya ka kam jungok ka puthe bat pen penne pensa ya ka mariang ha kan ka singi la pen kuburam ya kinong ri dok ha ki belan langkiu seprang na ka benda ka jing no sinyang ka barat ba jongki ha ka kam ri dok ha bat ka jing pentrekam ka bajob ya ki skim sarkar kinong di jing di madan hanong ba Shillong kilayat pat ba sa office jong ka Shillong Municipal Board ni kasni da ka balawa ban taw no mardor ya ka town vending committee ka batri kampura kini ki jing ki kila persya ru ya ka jing thumu ban pinkerya ya kinong di madan na jil road sa Anjali da baong ba ka te ka jaka thmai ka meha bat kala ban khata ya ka kamai ka kaji ka jongki na ka yang kinong ilam jong ka hokus kila khot ban yewet jimut ba bal balo kinong sim benta shwa ban pintrikam ya kanu karai. Menteri Ketmat Animal Husbandry and Veterinary Ubasan Bosulai Ulabatha ya ka Border Security Force pan sedang mordor ya ka jingkhanra halor ka jingkno khayitu ya ki masi ha West Girl Hills hadin barami khubor bakadon ka jing shalan be an ya ki masi shakhap put Bangladesh ha ka shithi shaw IG ka BSF ka Meghalaya Frontier OP upadya ubasulai ulakdo ya ki khubor balami hakilat pthai khubor halor ka jing khayi masi be an bakhlem ka jing petngor na Assam shakhap put Bangladesh lemba ka West Garo Hills bar ulakan tu ya ka jing tuklar ba mardor na kaliang ki bodar opus ubasan bor ulapan paru ya kilinti ya bekerpang balakdo haki kubor ka baong balakno baki ya lemba ka cibinang batura batnangta sa cirang pala ka sithi kalakan thoru ya kin jing khai tu ka bala sapriang bat ka jing le bian ya kimaran hakini kilinti ubasan bor ulakan ya wa IG ban pentip sa u habayade baki senjam balasim halor kani ka benta lalap yo wei alge basau bathmai belatip kerteng kum busiat ha Meghalayanis ha ka wei ka wa ka badan hajan ka wa Krimlin waterfall sa East Castles Meghalaya ya uni wa alge lalap da kilong wat binya na ka Botanical Survey of India ha ka jingwat binya haus nam arjar apsau ba ya uni ujat alge kila ai kerteng kat kum ka jelna balalap yo u laban klo ba ki alge ki sanbha tang ha ki wa ki bakhut bat ki baruspa ha ka oxygen bat kilong kum kadak jong jinglong jingman jong ka khya henry na mar balap tang hapo sispa kibalasan ha ka we ka jaka ki sta sans ki lamaham ya ka jingma jong jingdo jong u bat ki lakhot ban sim kirki ya ki la jingada banyada ya ka jaka shong jaka sa jong u ha ka khubol quarter final jong ka FIFA World Cup ka balalong hinin gesni ha padeng ka France Persia ya ka Morocco ka France kala job ya ka Morocco da argol not ba yakini ki argol jong ka France la thep da Mbappe ha ka minute ka ban rupo bat Dembele ha ka minute ka ban rufun rio jong ka kalamin ha ka jingela ka balalong hinin ka step pat ha padeng ka Spain Persia ya ka Belgium ka Spain kala job da argol la ka way Persia ya ka Belgium ya ki argol jong ka Spain la thep da Urius ha ka minute ka balai pho jong ka last step but umerino ha ka minute ka prapu pra jong ka kalamit but kasigol jong ka Belgium la thep da u katilari ha ka minute ka basapuway jong ka last step ki atli ji tak ka quarter final ki badangsa kinong ha ka step jong ka singi ublay ha ka ba ka Norway ka nyele Persia ya ka England ha ka por ashtang minstep bal ka por rishtang minstep pat ka Argentina ka nyele Persia ya ka Switzerland kato ka khubor ka lakot ka bawan chapi na ka studio jong ka Akashwani Shillong bat sakin dia pol ni seso bat ka Akashwani Delhi na ka benta ka khubor ka tin Hindi bat buat pat say khubor ha ka tin pareng kani ka day ka Akashwani Shillong